Kiseng bahalang ki berkentup ya ke HANM, WKSU, MYF, WYF bat ke UHM na West Coast Hills District ha ke arpoi tarik unailar arja arpulai kila leit pada kendo ya director jang distribution MeECL Shillong bandawa transfer ya wewnang tray bar jylla ubal kila keno bau day ubriu ba kamela dia bau tray kum uchokidar storekeeper u driver batru ya ke jing pen ibor jang ya ki para nong tray habaya kran bekilat pathai kubor unong elam ke HANM uba Wilstone so syang ulaong kani ke jing wan jang ki kedai hadian ke jing ujor jang ki babon ki pat ba nong ston kum juru ki para nong tray ha ketenat sam boarding halor ke jing le try clip bat le baheh syaba palat put jong wei bar jylla uba tray ha take office uba ki jukhot sin kum utuntun ngilawan ban ya kendu ya i director jong ka distribution MePDCL iba sangkliang ha ka badai ba jing jing nam jing pai ba ha ka nong ston na ka benta wei no tray belaktip kum tuntun padia uni no tray layo jing ujor na borok ki benta ha ka ba ulakam ya lade kum storekeeper badairu chokidar ha juga por nang ta udairu kum malik ba aiwa ya ka kali apo MePDCL bar udairu kum driver ka juga po nalor kita ni u tuntun bangitip udon ya ka jinglong ka ba long klemakor ba ha ka bade bar ki paranong tray ha ka bade bat bunjat bunukom ki benta ki bangle complain haga juga por kel IT ru ya ka dorkas bandawa weng mardor ya ka kali jong teu bar jylla ubala IY sya ka office Khlem Trading Lisen bat ru ban weng no ya ka load shedding bat ki mat ki bakta ai pat ba na kaliang uniu nongelam ke HANM ulaya thu bau director ula kular ban penbet kloye kini ki jingdawa jongki samla ka than West Coast Hills District na ka benta ka jingbet jingbiang jongki pat ba ka than hi borok away ngila sa kiru ya kubor mopor ha warfan tri gunai me ha ka bau mopor ula tho ha ka bade bar ka jinglong jong uni u breu di namar kata kadau ngi wan menta ka sihang ni ban kerpat ya u director jong ka distribution ba sang pliang ba ide ban weng no mardor ya uni ubreu ban transfer no bat ban weng no ya katai ka kali ba punon kam ha katai ko office tenak liang director ula ularengi ba un sa pej yang kam badu sa pentikna no sen Khlem dapan slam te ngibu hang ni ka jingker pa di bor bari pej bakin su ba ban sim khia gini kam mar ba kawan ra ya ka krum karam ha katai ko office ling ba ka jingdon jong uni ubreu balada nak ling ki bor bari pej kimla ban lei ai hakini knet singi ngi nak liang ki sanseng kata ke HANM ka MYF, WYF, WKSU, UHM ngim ban sim dak upat kelat lenti boleh sebut